Kubor nakaslem jong unongsan hima. Lasan snem kenti kaseng samla pulih ka Jantia Students Movement kala ut kala nam syak sorkar jela banbu no daga Government College Hakli Riat. Na kebentak ki samla pulih jong ka East Jantia Hills District. Henry hadu mentaka kenti ka sorkar kala jusngap menti halor ke jingdawa jongki. Mentaka sngi marsen tip ya ke jingwan yu kejat u menteri ketenat pulih putih sya Eastern Jantia College Hakli Riat. Kidkhot jong ka GSM Eastern Region kila penlong da kejing rak plakat hakmat ka kerdop jong ka tei ka college. Ki plakat ki ba kidkhot jong ka ni ka seng kila rak kila tho syai kedar ba ka GSM ka yeng scam halor ka nongrim jong ka jingdawa jong ki banbu ya ga Government College ha ka than. Unong ilam jong ka seng GSM Eastern Region ulaong ba ka seng kala dawa nak sorkar jela banbu ya ga Government College nadu usnem arhajar khat nreu. Namar ba ka don tangka wei ga Government College Harilum Jantia kata hajuwai. Bat kamla ban ai jaka ya baro kisamla puli jong kathan. Bat dei halor kani ka nongrim ba kiladawa ya ka sorkar tek 3 banbu no da ga Government College ha kani kathan. Protes ya kanu kabupaten ban kemau yang sorkar hagas nem arjar kan riu ini kalian seng Jantia Student Movement ngila yai dawa si dawa yang Government College badai ban set up no apo jangka distrik jongi alor tapat hagas nem arjar kaniau ngila pelong yagi program ban perseu yagi public hearing hawidon lang ki kena school kina hikai di baik seng balang di baik ki ring rabak jangka thain la pelong Hakli Riat ayar secondary school alor sekanihi kajing dawa jongi ban bu no ya ka Government College apo jangka distrik jongi East Jantia Hills District sem ada ka prapat ngila pelong biang ya kaju ke program hawa pung skor ang teru ngila penseu ya ka chaki pai ba hajing don lang ki riu hai bat kum jole hajing don lang u local MLA jongi sar kermen sela mo ha tu por ila perseu yang joi dadep airu ya ka memorandum bangi dawa ya ka Government College dai ban bu no la dai ban se up no hapo ka distrik ke jongi nadu atu kepor arja khanyau ini ngakalyang kaseng jongiru ya samit ya memorandum cha u chief minister barim jong gazalam khalya mukul sangma adeng tapat adeng bala form ya ni MDA government ru ngakalyang jongihi ngila samit ya ka memorandum cha u chief minister badan brom jongi konrat sangma hadu mentah ngakalyang kaseng ngimpat yo i ya kanu signal bereban set up no ya kan nega Government College hapo jong East Jantia jongi tegung medak meni bawan isara kemen lembu yang ni ini kalyang seng ngin yeng hang ni ngin dawa ya kata kajing don kam jong upai ba hapo jong ka East Jantia Hills District ngin dawa baka government kada kadai ko pai bapait na gamta ka bha kamit jong ki pai ba no song jong East Jantia jongi kidai ban set up no ya ka Government College hapo district jongi kumalong mata ka bai ka Harilum Jantia don tangak yang no ba Government College kacem jeke yang gi dinong East Jantia pan-pan yakni admission nong te nagataga daw ni kermen bangin yai dawa na ilang kaseng naga por badai ban set up no ya ka Government College hapo jong ka district jongi kan pensuk yaki ka ban penang angnut yaki pai ba no jong ka district jongi angnut dai ban yo cikat dai ya kata ka Government College hapo jong ka district jongi tekung banjang kaseng jongi iban hang ni ngiban penpau sisin hakmat jong education minister jong jelam khalia lakmen rebui hajing don lang minister kermen sela social welfare kumjuru kamu lokal MLA jongan dekat thain jongi kermen baka sorkar kadai ban aino ya kata ka development ya kata ka jingnon kam tamapo distrik jongi kabala se hakinu genu ke kam development hagroi kapar tegum tangi kerpat sisin ya ke sorkar baka dai ban ino taga kam ban bu ya kan ka Government College ban pensuk ya kena samla jongi hapo ka distrik jongi ya menta kam don jingtmu banbu ya ka college ha ki ban sedang ya ka Government College kaya ki ka bangi labu kalong apo pathar khma kadika model di college bat ka we apo romjen ban rai kumbang i ba ka management hi ka khambyang bakin penjai hi da ki governing body dem tak da hakin people's college ki bangi ai kalong katulap kan se ku sarkar hanrei ka management bahkan biang kin manage hi da kini ki governing body kanang bahkan ne karyara basaka we ru da ka ba don ha ka sarkar da penjai da sarkar kibun ki jenis ki bakimla ban shim ya ka decision hangta Henry ka Jantia Eastern College nak benta ban penhe
ya ka college namun taban open ya ki new course namun taban le ya ki kita kan la ban shim ya ka decision hang ne he namar ba karon ka full authority ka ban le ya kata den ta ka kapor kala deba ngi ko sarkar ngi ban pe ban empower yak kom nang body kham tam ki bala ban pilek bha khnang ba kin ki khna school jongi kin yo ya ka true education mar kum bagi i hapo ka state ka jongi ngiladon hapo ka ne ka thain ka jongi don government college hapo sora bat ka we ka kyang nang ba government college ta kituru ngidang bun ki ki bang nginang hap ban penbiang ha kumbangi aktif baka sora government college menta nado khandai nado arjar khandai kila provincialize handai kada kamdan building dai tang how no snem bangi layo ban sanction spoklur ban yo yak building kat ba ka jainte eastern college pat ha kampat yo jim jirap na sarkar ka penjat hi handai da ka jing wat lat balang tijing pi lang ba ka rusas kem ban lang ba ki pi jing yarap kala yo jeng kat kene ka building kane ka de ka jing yap her ta yaman tahi ka jing thumu ko sarkar ka long ba ka in what form hakano kadur handre ki jaka pule habarok district ki bandon khna bi khna samla kinyo yaka jing jaka pule udok usuk unyo jing ka ba kerpat khamtam yakin nong song jang is jang tia barok we pe ka sarkar kala itho ya ka jainte eastern college kum ka we ka jaka ai jihkai ka ba biang bat ka ba ka jing siu kumba ar unyo ngut ki no hikai kan siu ka sarkar te skeu bha ke pha ye ki khuni kti jong phishan ne da phi pha ye ki khuni kti jong phing ne ngiyo i ba ka college ka kiu lasha sis ngi ka sarkar kan sa pe pat ke intervention ki ba kan la ban le ba kan sal le e ka ban ka